Prize pynban nyngkong. Ta. Prize. Oi. Ar. Ai. Ta. Peit biang dohkha prize kung ba ar peit, jingheh dohkha. Wei. Ar. Lai. Ka shong ha phi paralok rawan, kin jied ka pung ba ar ne kaba nyngkong ruh kajuh, ki dohkha prize ki don kajuh, baroh ar tylli. Te ka shong sa ha phi, la ïoh ha kano kano ka pung ruh ka biang beit namar ba ki dohkha la theh bun bha bad kumjuh ruh ki dohkha prize kiba heh bha. Te ka shong sa ha phi, la ïoh hangno hangno ruh hun beit namar ki dohkha prize ki la don baroh ar tylli ki pung. Pung ba nyngkong. Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok kyrpang eh ïa ki paralok rawan kiba ju sngewtynnat bha ban leit sha ki jaka khwai dohkha bapher bapher. Te mynta nga wanrah sha phi ïa kane kawei ka notice khwai dohkha kaba hit bad kaba best bha haduh katta katta hapoh Nongkasen, pung jong i Babu Thon. Kane ka jaka khwai dohkha ka long ba biang bha namar jong phi ban leit ïashim bynta namar ka dei ka dor tiket ka long tang 700 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai, hynrei phin ïoh haduh ar tylli ki lak bad lai tylli ki 50 hajar. To ngin ïa sngap ban ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha kaba dei ha ka 2 tarik bnai ba 11 2024, ka mut kaba dei la shem taïew sngi Saitjaiñ. Hynrei kaba kyrpang eh mynta ka sngi nga wanrah ruh ïa phi ïa ban pyni sha phi ïa ka video theh dohkha da ki nongpynïaid mynta ka sngi ha kane ka pung Nongkasen. Bad ynda nga la dep pule ïa kane ka notice, sa peit ïa kane ka video theh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung haduh 5 kwintal ha kane ka pung jong i Babu Thon ha Nongkasen baroh ar tylli ki pung. To ngin sngap ba ngan pule noh sha phi mynta ïa kane ka notice, sa peit haduh da kut ïa ka video theh dohkha. Ka fishing competition ba la pynïaid i Bah J Marthong, Maduh Kyrmen, Baduh Thongni bad ki paralok. Yn pynkhwai ar tylli ki pung. Ka tarik kan dei ha ka 2 tarik bnai ba 11 2024 bad ka por sdang khwai ka long 9:30 mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka jaka ka dei ha Nongkasen, pung Babu Thon, Eastern West Khasi Hills District. Te ka por buh jaka ka dei beit ha ka 1 tarik bnai ba 11 2024 bad die tiket ha ka por 1 baje janmiet. Ka mut, la buh jaka lypa naduh ka sngi Thohdieng 1 tarik ha kane ka pung hapoh Nongkasen. To ngin ïa sngap sa ïa ki prize ba ngan pule sha phi. Kaba nyngkong phin ïoh haduh 1 lak 1 hajar tyngka, kaba ar 1 lak, kaba lai 50 hajar, kaba saw 50 hajar, kaba san 50 hajar, kaba hynriew 30 hajar, kaba hynñiew 20 hajar, kaba phra 10 hajar, kaba khyndai 5 hajar bad kaba 10 5 hajar. Bad nalor kine ki prize kiba heh shaneng phin ïoh ruh ïa ki consolation prize kiba hit shisha haduh katta bad ba bun shisha namar ba haduh 40 tylli ki consolation prize mar 2000 tyngka. 700 tyngka kaba ïarung phin ïoh tang ïa kane ka consolation prize ruh la ïoh nonglypa ïa phi namar ba phin ïoh haduh 2000 tyngka kawei ka consolation prize, ka mut 40 tylli ki consolation prize. Te 700 tyngka phin ïoh ar tylli ki lak bad lai tylli ki 50 hajar. Te ka long kaba biang bha namar jong phi ban ïashim bynta ïa kane ka jaka khwai dohkha. Te mynta kyrpang eh ïa kito ki paralok kiba sngewtynnat bha ban ïashim bynta ha ka lucky draw. Te ka lucky draw ruh ka don ha kata ka sngi, ha kaba kaba nyngkong phin ïoh da ka local taxi kaba dang tip top bha, model 2013. Lada phim shim ïa kane ka local taxi lane ka Maruti, ka mut phin shim noh da ka pisa 1 lak tyngka cash. Te kaba ar phin ïoh 30 hajar ka pisa, kaba lai 10 hajar bad kaba saw 5 hajar. Ka dor tiket ka long tang 150 tyngka kawei, lada phi thied saw tylli ki tiket 500 tyngka saw tylli ki tiket. 150 tyngka kawei, saw tylli 500 tyngka. Ka mut lada phi thied 500 tyngka phin ïoh haduh saw tylli. Te ïashim bynta ïa kane ka lucky draw ruh namar ba ka bok ka nasib jong phi ruh lah ban dei ha ka lucky draw, te sa thied khnang 150 tyngka phin ïoh ei ïa ka Maruti local. Ka mut ïoh ban kamai ei na ka bynta kane ka jingjop jong phi ïa ka lucky draw, ïoh ban kamai ei ha kaba ban phin ïoh ban pyndonkam ïa kane ka kali, lada phim shim ïa kane ka kali ruh phin ïoh noh da ka pisa 1 lak tyngka. Te ka lucky draw yn pynlehkai ha ka por 2:30 janmiet, ka mut ha ka por 2:30 thik yn pynlehkai ïa kane ka lucky draw. Te nalor ki dohkha rim ba bun, yn theh dohkha thymmai biang sa 5 kwintal ha ka 24 tarik bnai ba 10 2024 por mynstep. Kine ki dohkha kiba nga sa pyni ïa phi, kine ki dohkha kiba la dep theh ki nongpynïaid mynta ka sngi ha kane ka pung Nongkasen. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha kiba mih na ka pung ha kane ka pung Nongkasen. Te lada phi kwah ban tip khapniah, sngewbha phone ha kine ki number 9856189875. Lane 8799867877. Lane 8837277503. Te ngeit phi la sngewthuh ïa kane ka jingpynbna jong nga halor kane ka jingïakob khwai dohkha hapoh Nongkasen Pung jong i Babu Thon. 700 tyngka phin ïoh ar tylli ki lak, lai tylli ki 50 hajar, kawei 30 hajar, kawei 20 hajar bad kawei ruh 20 hajar. Te ka long kaba biang bha, ka dor tiket kaba rit, ki prize kaba hit, kaba heh bha haduh ar tylli ki lak, ka long kaba biang bha na bynta jong phi ban wan shim bynta ha katei ka sngi hapoh Nongkasen ha ka ar. Kine ki ar tylli ki pung ba yn pynïalehkai ïa ka jingïakob khwai dohkha ha ka sngi Saitjaiñ 2 tarik u November. Kane ka pung kaba ar, nangta kane ka pung kaba nyngkong kaba kham heh. Te mynta ka sngi theh dohkha hangne hapoh pung ha Nongkasen, pung jong Babu Thon. Te la theh 5 kwintal, te ngin ïa peit haduh kut ïa kane ka video ban ïa i ïa ka jingtheh dohkha ki nongpynïaid ha kane ka pung mynta ka sngi. Theh beit. Pung ba ar ngin ïohi mynta ïa ki dohkha prize. Ngin ïa peit kita ki dohkha prize la poi, to ngin ïa peit na mynta. Ngin ïa peit mynta ïa kine ki dohkha prize. Ta. Okay. Ar. Lai. Saw. Ni rei tha tha na. Te kane ka pung kaba ar la theh ïa ki dohkha prize haduh saw tylli san tylli. Te kumba phi ïohi ki dohkha te kiba dei beit hapoh 2 kilo. Ki dohkha kiba theh ha kane ka pung, te ngam lah ban pyni ïa phi baroh ïa ka jingtheh dohkha, hynrei ngam pyni tang ïa ki dohkha kiba kham heh kham heh kiba la theh ha kane ka pung, hynrei baroh la theh haduh 5 kwintal ha kine ki ar tylli ki pung, kane ka pung kaba ar bad kane ka pung kaba nyngkong, ka pung kaba heh. Te ngin ïa peit sa ha kane ka pung kaba heh, ngin katno ngin theh ïa ki dohkha prize. Te sa peit hi ma phi ki paralok wan. Hynrei ngam lah ban pyni ïa phi baroh video theh dohkha ha kane ka pung namar ba ka long kaba jrong. Te ngin ïa peit tang ïa ki dohkha kiba heh ba heh kiba theh ha kane ka pung hapoh kane ka pung Nongkasen. Kane ka pung kaba nyngkong, pung ba heh, la theh ïa ki dohkha hangne ka pung. 36. Ne pung ba nyngkong, dohkha prize ruh la don hangne. Ne pung ba ar. Oh. Sa pung kaba mynta. Ta. favorite ma heh heh. Tau kano. Tu man, long dang heh tu. Tau, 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 tau. Kane ruh pung ba ar. Ya. Lam lam na, mesuk mai mare urut. Te ka mut kane, ne purit hap khwai lem ka mut. Namar la pei. Khwai kynthei re long ha. Kane. Kynthei la kheh doh ki kheh boni marit. Kane ki jim bu pynlok, jim heh kane ki. Ka dei ne deh du tal 30 kilo. Ha. Tang. Marit. Ka mut khot ka kap doh snai marit ha. Da bu santa da salak ne mut. Da kha prize ne pi mo chai ka wei ta. Na. Ka prize ntei na. Oh. Ida video mo. Ida rakho, ida video rakho. Oh. Hey. Ïa peit. Prize pynmankong. Ta. Prize. Oi. Ar. Ai. Ta. Peit biang dohkha prize pung ba ar peit, jingheh dohkha. Wei. Ar. Lai. Ka shong ha phi paralok rawan, kin jied ka pung ba ar ne kaba nyngkong ruh kajuh, ki dohkha prize ki don kajuh, baroh ar tylli. Te ka shong sa ha phi, da ïoh ha kano kano ka pung ruh ka biang beit namar ba ki dohkha la theh bun bha bad kumjuh ruh ki dohkha prize kiba heh ba heh. Te ka shong sa ha phi da ïoh hangno hangno ruh hun beit namar ki dohkha prize ki la don baroh ar tylli ki pung. Pung ba nyngkong bad ka pung ba heh. Khublei shibun.